Ka scheme kaba ngi shu ïoh 2 klur shiteng man u snem. 1 klur kan ïaid sha ki khynnah samla. Namar ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki khun samla ka jylla ka dei kawei ka jingeh bha na ka bynta ki khun samla kiba la nang la stad. Hynrei bun sien ki shu ïaid kulmar bad ngop ha ki jingsniew namar ka jingshah pynshoi ha kiba bun. U MLA ka 18 West Shillong Constituency, Bah Mohendro Rapsang, un peit kyrpang na ka bynta ki samla lada u jop biang ïa ka election ha u 2023. Ïa kane la pynbna da u nongkyrshan ba khmat eh jong Bah Mohendro Rapsang, Bah Mike Pakyntein, haba kren ha ka jingïalang Samtiar Rep da u MLA mynta ka sngi ka 5 tarik u Naiwieng, bad ong ruh ba u MLA u la pynkhreh ban ai 20 lak na ka bynta ki samla ban seng kam lajong namar ba ym lah ban kular kam sorkar. Kiei kiba ngi thmu ba ngin leh lada i MLA i jop biang ha kane ka snem kaba wan. Ka jingthmu jong u MLA ka la don lypa namar balei? Kumba ngi ong, kumba ngi ong ïa phi mynne ba u MLA ka ktien duna ka kam, ka kham jur ka kam. Mynta i khynnah samla baroh ngi la don lypa kata ka project, ka plan ka jong ngi ba mar shu jop ïa ka election ha kane ka kynti kaba wan, u MLA ka scheme kaba ngi shu ïoh 2 klur shiteng man u snem. 1 klur kan ïaid sha ki khynnah samla. Ngi lah ban ai man uwei u samla na kawei ka samla 1 lak ba kin seng kam seng jam jong la jong. Ym dei shuh ban shna nala, ban shna surok. Kane ka kam ka dei ka kam jong ka PWD, ka dei ka kam jong ka PHE ban pynïoh um. Ka light ka dei ka kam jong ka MECL. Kam dei ka kam jong MLA. Ka dei ka kam jong MLA ka dei ba lada u jop nangne shakhmat, ngi rap ïa ki khun samla namar hynne ngim lah ban kular kam jam sorkar, ban shu kular thok ngim lah. Hynrei ba ngi rap ïa ki khynnah ba kin ïeng ha ki jong ki kjat, kata ka dei ka kamra ka jong MLA. La bun ki longïing longsem kiba la ïoh jingïarap na MLA. Ym dei ha ka pisa, da ka pisa. Ki ïoh jingïarap na MLA kum ki kor sohjaiñ kiban ïarap ïa ki ba kin ïeng ha ki kjat ka jong. Kine ki dei kiei kiei ba u MLA jong ngi u la leh ha kine ki 3 snem. Nga sngewkwah ban ong ïa phi ba kum u MLA hi, hangne shisha ki ong ïa nga ba peit ïa phi ïa politics. Nga man se kane ka election ka jan tang 3 bnai, bad phi tip ruh ba nga dei uwei na ki nongkyrshan ba radbah jong u Bah Lang Rapsang. Nga man se nga hap ban kren hangne namar u MLA jong ngi um ju kham kren than, kumba ki shu ong ki briew, um ju kham kren. Ha assembly ki ong duna ban kren. Tang ba ki kam ba dei ki batai kham jam. Te mynta nga na ka liang jong nga kum u nongshong shnong jong ka shnong Mawbrem, kawei ruh nga kwah ban ïathuh ïa phi ba hangne na ka liang jong MLA, wat ki camera CCTV hangne la pyndait hangne ka shnong jong ngi kiba shong dor kumba 26 lak tyngka. Kumba ngi ïoh lyngba jong ka scheme jong u CM. Bad kine ki camera mynta kin ai ka jingshong shngaiñ ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi, namar kumba phi tip mynta bun ki jingïathuh ïathiam, ki jingpynpait kali, kine kita kiba bun ki jingjia ha kane ka shnong. Hynrei da ka jingdon jong kine ki camera bad ka monitor ka don direct hapoh Lumdiengjri Police Station bad ha Jhalupara Outpost. Kane kan ïarap ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ïa kito kiba thmu ban leh ïa ki kam sniew kin hap ban pyrkhat shispah sien.